khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka Hynñiewtrep National Youth Front Ranikor Circle, Dangar Balat Border Area Circle, ha ka 14 tarik u Nailar 2025 ka la mih shakhmat ban pyrshah ïa ka jingthmu jong u Syiem ka Hima Maharam, u Paiem Niandro Syiemïong, bad ka Dorbar Hima ban die duh ïa ki jaka rep ba la kot da ki spah ekar ha Photmula sha ka tnat shipai BSF. Ha kaba ïadei bad kane ka seng ka la shong jingïalang kyrkieh ryngkat ka jingdon lang jong u President ka HNYF Southern Border Area, u Bah Kyllang Thongni, ban ïathir sani halor kane bad maham ruh ïa u Syiem bad ïa ka Dorbar Hima Maharam ba kim dei ban pyrkhat ba ki jaka raid ki dei ki nongkynti shimet jong u Syiem bad ka Dorbar Hima. Ha u kyrwoh ba la phah ryngkat bad ki video, ka seng ka la ai jingkyrshan ruh ïa ka jingpyrshah jong ka Khasi Students Union South West Khasi Hills District Unit ïa ka jingthmu ban die jaka sha ki shipai BSF hapoh u pud u sam jong ka Hima. Na ka liang jong ngi kum ka seng ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor kane ka rai shimet jong u Syiem bad ka executive dorbar jong ka Hima. Namar kane ka pynpaw ba ka don ka jingleh donbor tang jong ki katto katne ngut. Ha ka jingshisha na ka liang jong u Syiem kat kane ka kam radbah u la dei ban khot da ka dorbar paidbah. Baroh ka dei ban long haba shit haba shai. Kumta ngi kum ka seng ngi ai ka jingkyrshan ïa ka seng KSU kaba la shim ïa ka rai bad ïa ka sienjam na ka bynta ka jingpyrshah halor ka jingpyrshang jong u Syiem ban ai jaka sha ki shipai BSF. Na ka liang jong ngi, ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor kane ka bynta. Bad ngim shym la shong klik ti, ngi la wad jingtip, ngi la tih bniah halor kane ka bynta. Bad ngi ai khublei ruh ïa kawei na ki seng, bad kata ka dei ka Khasi Students Union, kaba la leit marmar shapoh District Council na ka bynta ban ai ka jingthoh bad ka jingujor halor kane ka bynta. Ngi sngew ban shim ruh ïa ka kabu kum ki nongïalam ba ngin phah ïa ka strong message sha ki nongïalam hima, ki syiem, ki sordar, ki waradar, kiba don sawdong jong kane ka dong khappud bad ka Bangladesh, kaba nga lah ban ong naduh na Rangku shaduh Mehskola. Ki hima kiba don sawdong jong kane ka jaka ba kim dei ban ryngkoh khlem da peit. Kaba mut ba tang na bynta ka sbai rupa phi kloi ban ïapeiñ, phi kloi ban bargain ïa ka khyndew ka shyiap jong ka ri ka jaitbynriew. Ka khyndew ka dei kawei ka bynta jong ka ri Khasi. Kam dei ka jong u syiem shimet lane kam dei jong ki katto katne ki briew shimet, hynrei ka dei ka bynta jong ka ri. Kumta kum ki nongïalam ngi phah ïa kane ka khubor ba kum ki nongsynshar ki dei ban sumar, ki dei ban preserve, ki dei ban ai jingïada, ym dei ban shu lilam tang na bynta ka myntoi shimet, tang na bynta ka myntoi ïa kane ka mynta. Hynrei ban pyrkhat, dei ban pyrkhat na bynta ka lashai, ka lashi sngi, na bynta ka jingbit ka jingbiang jong ki khun ki hajar jong ka hima. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 60,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.